Ini kadai ke Batesi TV. Bat pidang pet ya ke jingya keren. Markmat bat kikirtong. Ini betang biang ya kini ke jingya keren jongi. Markmat bat kikirtong. Hakani ke por. Idan berngai ba PNCM. Ikertong jong seng kongres. Iban ya kunang tenepo mau khar pentar umkra konstituensi. Kublai sibun ba pensengan ya ke por jong fi. Bifta pelaj melalui studio. Banyak kandidat iki mat ki biade ba kani ke election MDC bumenta. Teba pensengan banyak bat pingan sim tanya ke por ban keta cik ki mat trikam ki ai. Morfi de bribla slam ma te bo district council. Tengah sukwa ban keli ketuk ni ki mat fi ma. Nadu ki por ki ba pipi men swa pidan behaka executive committee. Mde tengah ni sansnem buat swa ka taru. Kino le seba pensengan ki an ma ki ba lawan rat mai kini ki san ni suppose nam ta po district council. Pigi bun ki an ki bagi lawan rat mai. Kumban chupen kan mau. Ki an ki ba kam kong san ki debat ketuka lan ak jong ka khazil atau masjid councils. Nangka tangtaka solid waste management act jong ka district councils. Nangta ka por jong aku mu deputy CM ki ba khamlong don kam ki ak ki bangawan ra kilong ringkat ka executive committee kilong jingi debat ka khasi social custom of lineage amendment ar pulai kumjuru ka administration of ilaka amendment ar pulai kini ki kham long ki ang ki ba kongsan namar ba haka khasi social custom of lineage amendment ar pulai nila besulang ya kajing treikam jong ki dorbar snong ki dorbar dong kaseng gentei kaseng samla nalo kita kilon ki wei ru ki bangila wanra kumban syuken mau kanika syau bohoi bagi ong balada kanu ka long ying ka ba du ying no na kada bom don kun gentei kadi ka dustur hapo riboy kata ka bagi ong ka syau bohoi bag kuai ni ki kon sendang ula bandi syau kurim da kanu ka bom dei khasi bat kan beteng ya katuka jaj jong katuka ying ka ba sadu ying no te ini kilong ki bak hamlong don kam hoi ki dan ki bang ila pendep ka jing penlong ain ya ki dustur jong ka hima khairim ki raj ki snat raj ka hima khairim borok kawei kaniru kalau dei kawei ka ain ka ba don kam makiti ba ka hima khairim ka hima ka ba he ba dan ridang men hakani arjar arbusau kidang la ban penlong ain ya ka ya ki dustur jong ka hima khairim kidon ki kum ka hima soyong katuru ngi dangshen ajar arbusau ngi la ban penlong ain tendai ki ain ki ba kong san ka dei ka administration of ilaka amendment ajar pulai but ka khasi social custom of lineage amendment ajar pulai namar hakani ka khasi social custom ni thep ya ki jingtri kam jong ki dorbar kur jong rang ba kur bar kum ta ter de kini kilong ki an ki ba kham kungsan Hak biade ba ketuka bapi om tan ba ki kur kom trekam ki kur. Kadon ketuka bapa ban register ki kur ntai po district council prokot. Te ketuka kom register kur mod kidon ki kur skan dum ta ki bom don kata ka seng kur nong sialong kur be kum to. Te kan ya kan kur kom gitu ki bentang. Ki hape thau seng met. Ngatrai katkum kanika khasi social custom of lineage amendment ajar pulai ka wei pa ko wei ka kur ka habdon ya ka dorbar kur but ka dorbar kur kan sa pentip syaka district council bangin sa issue ya ka certificate of recognition nangta ngin itu ru yau rang ba kur ngin menjur ban pen scam ya ki riti trikam jong ki dorbar kur de kitu ki bom don dorbar kur kin hab ban thau ya dorbar kur Abi akran spang ka kur ne ba pensengan. Kaneka
Jing simjat kami mah kadang kawai naka riti ka dustur jongi. Tie ngim ta gila bon ruki khasi ki ba simjat pa. Kadon em kata ka an jong district council ba kin lek kumnoi kini. Pi akajing ide bat uba ajai pang ngilong silent. Kamdon kanu ka bangi address hakani ka anjongi namar ngiwan naka matrilineal society ngisngo ba kamdei rukom yangi ban address ya kani ka bomdei kat kum ka dustur ka jongi. Maraka dustur jongi ngitip baik ba ngi ai syaka ngajak syaka kami. Tingi kam address ya kani akajing ide bat kani ka khasi social custom of lineage amendment ak arjara pulai. To ni pai kan dia sepang ki kam development po council namara ka por filong CM pi maswa pi la panunra pisar ki kror mo te kimi sa ki kam ki isa ba ki jing tre jing district council rai ha kini ki sansnam kami bakan dan kita ki jing ra pisa jong pi kumlo ka council ka pentelun ni ki kam jong ka se kam tam ki ka rai ka par Aga por jonga kadi jing shisha bangiyo naka special assistant naka benta ka notice barak wei syajar kror bat naka benta jongi ka khasil autonomous district council ngiyo chis palai kror te kumpulong menta ka jing pet jonga kini ki executive committee ki pradep ka tuan islam ki kasyong ka jing yo pisa naka 15 finance bat kani ka jing yo pisaru ka bakham kelain kendiar ngelaban nong namar ba kihap ban lej lang baka Ministry of Panchayati Raj MOPR hakajing sisya kat kum ka constitutional provision ngimhap haka Panchayati Raj tanda iman tang nakadaw ban recommend syaka Finance Commission lapanan kami ya ka Panchayati Raj Ministry ban recommend iki scheme jongi. Tengah sengu kam dalong constitutional. Namara yangi hajing sisa day ban penrunglang hak artikel arspa prapo. Namar haduk mentang yang pardung hak artikel arspa prapo. Kaba yedei bat ka Finance Commissions. Garung tangka Panchayati Raj batki municipal bodies. Kabaka this council bodies kam patrung. Tinai la shule ala kale tang naka jing subit subyang jongka union cabinet. Tinre ka por jonga tu ka por ki ong bakam de rukom. Bagi di banyo ya ka pisa naka Finance Commission. Namar ba ngim hap haka artikel as par phapo. Tinata daw ka por jong Finance Minister Arun Jaitley. Gila syu ay yang itang kakenja special assistance. Dan dari kani mentang ki lek da kata kalenti tende ha jingpet jonga kamlong ka ba dailenti constitutionally. Kandon jing kita nem papinsangan dayat na kata ka Panchayati Raj namar ba kadang bakla kadon ru ka jing patha ba ban snadi ki council yu re. Yang mentang kam gadon jing ta namar kani ka sulong tangka jing pendep rukom ban penrekomen lem ya ka pisa ya ka jing ajing mod syaka Finance Commissions. Tenrei kimpat impus yangi kimpat penbor yangi ban penrikam da gitu ki Panchayati system haka jing de berka governance. Habide po district council nte papinsangan ka jing kran agni ki sngi kaya bhan marga jing kran penbit put ipleng mekhalaya ba asam nong. Ndrai hang ni hari khasi jungi ba jing ka jian ka snong ka bon ba te kai ka kamram jo ka district council se ban pankut ikitagi ayu Haka jing pei jonga jing de ber boundary jongka Sarkar Assam ber Sarkar Meghalaya. Ladang isang kandiat katkum ka sikshidil ka baningkong paragraf arpo kelakran syai ba uput usam jongka United Khasi Jaintia Hill District Council Kopor. Udai banlong katkum uput usam jongki hima khasi. Kapamut hangno habadon ki kot kisla ki dulir ki dukat.
jongki hima nangta ude upur usam jongka United Khasi Jaintia Hill District Council. Haka Assam Reorganization Act karkanai spandu pundairu. Kikren ya kaju kajingkren kata kalong ba upur usam ude banlong baik kat kumki hima khasi. Hadin bangyo ya kas jela ke jongi karkanai span yupuar. Gidon saka North East Reorganization Act karkanai span yupuar. Hang niru kikren ya kaju kumbakren haka paragraf arpho haka Assam Reorganization Act karkanai span yupunai. Ba upur usam jongka Meghalaya. Ulong upur usam kumbalak keren haka Assam Reorganization Act karkanai span yupunai. Kabumut kat kum ka paratwanti haka ba kihima kasi kidei kiput kisam batka Assam. Henry haka jing pejonga kalong dak Hongpong. Haka jaka bangin sim kat kumbala highlight. Haka para arpo juga siksitil. Haka Assam Reorganization Act karkanai span pundai. Haka North East Reorganization Act karkanai span yupuar. Ngiakren penban daga boong ban yasim give and take. They constitutionally kam yang. Ngasnu jonga wat ka home ministry ru home minister. Ban syong ban island haki arli government ban penbay. Ngasnu kalong very wrong. Kalong kababakla namar ba ka home ministry ne home minister ne chief minister of Assam ne chief minister of Meghalaya kilong binding kat kom ka constitution tengah kajing pe jonga Kim Seong Ai teka district council kajing ngau jonga kamdon daga way pat kalenti kalong ha ban walk out dakanu kalat kalenti ban poi ha Supreme Court baga Supreme Court kan khot ya ka Meghalaya ne ka Assam ne ya ki hima khasi ki balong mamla kat kum ka paratwanti ban produce ya ki evidence te lada ki hima khasi jongi ki ban produce ki evidence utau de upur sam jongka jela nga i ka district council kamdon shu da ka wi pat kalat kata kalong ban lek bek syaka Supreme Court kat kum ki constitutional provision rengkat ki jing pensisya ki bas scam. Ahoy ngi ka district council ngim da don benta ka jing de state boundary. Ndengi hamlong concern ya ka ilaka boundary. De lada tangba lada ka ilaka boundary bar ka Assam ka yang hadu kamrup. Tengah trai constitutionally ka yang nang tai. Tengah iba kalau dari kepor ya ki hima, ya ka district council, kamtam ki hima ka berapau baha ka constitution jong kari India, bangidon kambek bantit jeng hang ha Supreme Court. Tang bang ka sulong da kalenti nang nung ini ay. Margi start ain kin kan laka jong ka jing start ain. Don ki baong bang ngimla ban appeal Supreme Court. Don ki baong bang ngimla ban appeal sa division bench o sa high court. Ndai kidon kajing ajing mutru why not balingim file haki district session court hanong stoin against ya ki jing encroach jong ki nganong ka sarkar Assam nganong ki department jong ka sarkar Assam nyahampan yai nang nun ti ban poisa Supreme Court Kamut ada kajing penbej put kaya bej rumut ada lech Supreme Court ki hima ki cukam tribe ya tu jaga jong ki jaga khandau kanum desu yu put usam kam te khandau ki namar bagi hima kasi wat sebang laru kalau ada idla kajong kariru ka hima ka sa Bangladesh tin marngim di ka kamha pa ka Supreme Court juga india nginom mekeren nga kajing mut nga kalong ban compare ka Bangladesh bat ka Assam ban Meghalaya ka iper katu ngim don ka Supreme Court kaju yang ning ya maka ju ka Supreme Court hadu ka Union Government deka kadika lat jongi ban yak site bala kumnu ban yo ka justice naka Supreme Court kumbala kren ba uput usam jong ki hima kasi kedi uput usam jong ka United Khasi Jaintia Hill hadin bala state udi uput usam jong ka state
Tengi ko aban tip kain. Ki hima ki don ki jadi put hadukan hang no barka asam. Ngin ya pai na sukindiat siya pangani ka jing kon mentama jong pi. Ba pensengan ga mi ka jing kan tho akini ki ngin marba ka kongres ka dan lang ka NPP ya po district council executive committee. Nrai ka jing tho ba mi ka lang ba kia mi na amta na marba kala jan ka election. Pidan ayu ban ang halor kata. Pi kajing ya trelang jongi bat ka NPP ha hasil atermos district council. Kamdei ke bangada Rai Marway. Ngidara haka MPCC ban yakran lang bat ki dukot jong MPCC. Kajing siya ki don ki bong kambaha ban yatre. Ubabun ong ngidon kam nama kadiga por ka balong crucial. Balay ong crucial ngathay pitip hi ba ka district council jongi ngisa khlung ngisa khna ngathay kata pinya menjur lang baro. Laj no katu kaningut ki khmat ki ba don shisha ya ka experience. Ngiaong ba to nginatre tang ban pendep katu katni ki kam ki badon kam ya. Kawai ban ya don benta haka propose amendment ya ka siksidil. Kata ki wangilong very concern. Namar ladangim don lang haka executive committee pisngo thui way ban entertain han yo ba ajing mut sabar jong ka executive committee long no kum ka cabinet. Tengi ong batong ini telang with daga jing tmu ban ya no senyang lang haka jing dei ba jing ajing mut. Tinggi sultanat ba ngilayo ban ya kendu yo advisor jong ka home ministry. Ban ya kerani katu kan ni ki balong sensitive. Kawai kumba ya dei ba katu ka jing ban nominate ya ki on representative tribe. Katu kalong sensitive yang ni. Ni sunat banalang ka isi ngila yo ban ajing mut batang arngut. Kata kawai iwei kentai wei shinrang. Klemda mention kabaru ngila ajing mut ba nominate yaki MDC. Kamda dei than tang da gubernur hendai ka di banlong ba da ka jing menjur jongka district council gubernur nominate. Namang hiting teng lada kampau makna ka on representative tribe hapo ka siksidil. Bodo mantip bayo kumnu gubernur appoint nominate yo one representative. Tangila bulpa ban protect ya ka interest dingi. Nangta ngila ya kadon do ba haka jingi dei bat ka finance commissions. Namarngi ngi habya yang baka state finance commission. Tira rangi ngiyat lang baka state finance commission ngimtip ka state finance commission hadukan no kan sngu it yang ban ai good amount kapisa kat ban biang yang i. Hang turun ngilong ba ka state finance commission kan recommend syaka union finance commission kat kum ka recommendation jongi. Te dang ta pay kum ka jing du no jongi ya ka paragraph khat RB. Ka paragraph khat RB ka dei ka ba ong kum ni. Bagino kino ki anjong ka central. Lada ki yatang ku bar ki anjong ka district council. Ki bala ai buan ka paragraph lai 3 jong ka siksidil u governor ula bad exam. Tenre ha kusam ka kanais pan nyu par laong pat be ba ki ban rai ka khat RAB ka baong ba mdesu governor ula dei president. Te ya ka turu ngila ajing mut ban wan ra biang ya ka tu ka spirit jong ka khat RB ka bam dei do president retang da governor. Bikan mau ka por jong Dr. Mukul M Sangma hadin bakhang banti deuyong. Itho ada resolution jong ka legislative assembly ban pa asyo president ban exam ya ka mining. Hendai jing sang ila don lupa sebab kan disebut jupar. Ringam tip akan ukur kargom kita ginung ilam ki wanra pen banda ka spirit hat abi ka ba ai bor yau. Terus kata ru ngila ajing mut. Te kamut ki babun ki jing ajing mut ngila pendep ka jing dei bat ka siksidil. Keban yada ya kajing don kam jungi. Nang ta ni orang ki don ki crucial bill. Ngatai bikin mau bah Hosem Arja Khatsan. Hadin baka high court ka khang ya ka
ya kirang ba shnong ki sora shnong menteri kam ngila su kya ba ngiman ra ru ya ka BAB ka village admission bill rina man bangi ya kajia paramangi government ru ka pensukino ban pha asyo gubernur ringa kan mau tu por bang haya kendu ya manam Sonia Gandhi ban ong ba balai chief minister pending sa ya ka BAB hapo DC nda yo ka direction naga madam Sonia Gandhi naga yang ka government ka pha asyo gubernur ban asen hanai ka basngo thamula klong ba haka jaka ban yo asen gubernur tu por pha pen ban sha home ministry ngidu no ya ka village and symbol teka thong jongi ka congress kalong bala kumno banyo ahi ban pen urlong ya kane ka village admission na ka banta ka jing mentoy jong dorbar snong dorbar dong kisang kan thai kisang samla mani along deputy CM na marka dikawai na ka matri kam jong ka congress nga haplong agresif kendiat nga hap kam smart kendiat dak ba nga wano dak wei kar kom perkhat kata kolong nginom manra no shu ya ka BAB ngin manra no ngin shu thap no katu kat ni ki baide bat ka administration jong kisnong la ka yurang ba snong la ka long yurang ba dong la ka long ya ka dor bar snong la ka long ya ka dor bar dong sengkan thai sang samla ngin shu besu no haka daka amendment haka administration of Ilaka Amendment Act arjar pulai. Dia kataru ni hale. There no doubt ka kikur topor ki yalang abha banwanra ya ka itu ya ki barkur. Baru angatip kilaya mare shani shatai kilaya panishitam kampoi shini shino. Hadin mga simti kum siam kadigat thong jong ka kongres ru. Yong ya kaniru ngimban kam banwanra daka wei ka bill. Ya kaniru shubusu no haka khasi social custom of lineage amendment arjara pulai. Tingyatur githap karung ka dorbar kur. De kum ka congress no doubt niyatay batki daga balong very specific. Naga benta ka interest yogi kur kisnong hoy kamde ka tanga marway dengan syukan tang unong lam khamat. Bani don bentalang hakane ka jishna yaki ain kat kum ka dustur jungi. Hande ya pedeng ka bagum ka taru kala don ka jing pressure ba baleng nang yatrai bat ka NPP. Na kalyang jonga na mar ngila yarai hi da ka MPCC ngong kumnu phiarai menen menta phin ong ba inomerisyo. Kata kalong ka babakla. Ba na kalyang jonga hingas ngau ba compare ladang yatrai bat no hande tanggawi ngiem de ban compromise. Yaki principle yaki norim jong kinong yalam bat jong ka party. Tenre na mar baga jure ka pressure nagalang ki party workers giwan ki in charge wo secretary joint secretary but secretary in charge junga begalia AICC in charge te kumbu dukhot junga party ngasko bah bangarung ru nga dayo jingbit naga party tingasko balada ka party ki party workers ki nongyalam hastet hanga national level ngasko kam dade yang aban pin ithan ya kajing snow holiday shimen ngan habban pen kongu ya kata da ka ba iweng no ya kajing ya ilang ibreu kila banong ba iba pen singain ile drama hendrai ngatai pisu thu hi kamlong ka basuk la dagi party workers ki district workers ka state MPCC ka AICC ngatai pisu thu i kumbu dukhot juga parti ngah ban pen kongo tinang sa ba pensengan kenika jing penslam ya election district council kadeka we naka mat ke ba kiwe ki parti mo kin kantha ya ka kongres bol dan lang po isi hatu kenika jing penslam ya ka election MDC kadai nakada ba kada ya kita ka jing penkre nam taka amendment ya ka sekjedel but kanu ka simpor te kala poi sei kata ka amendment ke ba play propose ki ya pi ka jing extend ya ka tem jongka district council kamde e ba
ong bangi super slam klem ginu ki daw babiang hadin bagi shinong baper kum nuksa mo ki shinong lar kalong ha west kasil la kalong hang ni ha east kasil kidon ki shinong ki ba ki la he than ki constituency ki tho ki ong ba balai persang no kat bala ban reorganize no ki shinong khnang ba kanom ban kya than yo MDC magidon ki MDC ki beran hadu san phojar tam kidon ki beran tang khat san khandu khanyu hajar dia ka bau ki wan kini ki jing tho na ki nong yalam shinong na ki hima kadai ka kam jongi ban syong da ka executive committee ban perkhat hor kata dia ba perkhat kata yong okay to habagila tho ngin form ya ka delimitation committee namar kat kum ka paragraf ar dengan bakla jong ka 6 del ngila ban don ya ka ban don ka delimitation ban wanra apo ka yik ngin ra form me ka delimitation ro ngimle tang ha level jong ka executive committee ngida tho asyo governor bawun ay ya ka approval bar ka jingmut tu por kamut ban extend ya ka tem jong MDC kamut bala kumno hapo jong ka ti ka tem ngin pendep ya ka jing reorganize ki shinong ha ki konsi baper nega sulong phila asu tu ikini technical kilong technical kamde ka basuk ya ka admission committee ban pendep rere te ka poino ka por ka bagi hapan por te hapan por ru ngi ngimnut ban sim ka bor hladi ngi hapan and cross ka government that haba government kala extend biang ya ka te ka yat ka por tenang tanau kalong haitai benta la haban kayai ban extend khendat ya ka tem jong ki MDC ndikam da done kanu ka daw Coba sekarang kini ka kongres mo. Haka election MLA ka job tang sangut MLA. Mentale sa astang iway kila ya pedot. Te haka MP ro ngi ka yo bot kumto. Te kay ka jing kmi elanti jong pi la se mentah ka MDC kin. pi kandiat ka hoi kadai ki jing shisha bahadin ba ki MDC ba Charles Marngar ba Gabriel Walang Dr. Siling Do kila mi non ka parti kala desha ka jingdu ka bakraw but ka jingno men sim ro ngana banong tendai ka chulong ban mar ka kongres kadai ka parti ka badoni ka organization haki grassroots tegim ba du men sim than ka jingdei ba kanika election MDC ka baru ka election MDC ka yeper na ka election MLA ka yeper na ka election MP ka syonga haki candidate ki badon ka connection ka bayajan bat ki ba te ka syong ru haki ki candidate kat no kila bantrei na ka benta pamara ka jing job bar ka jinglong jung ne ka sanhima sima hari kasi jongi pada ka jela bro koi ngai ki breu kim don ada koi part ka option tendai banang pe hi ka kongres kum koi ne ki parti ka bala ban ban yo ya ka jingker chan jung ki pai ba mene dang song kai bat katu ani kirang ba kidang ong yang ba ki ong hi maki ba ya hadu mentahi ngidang kampai sya ka kongres te ki ong yang ba pian simpej la kum ka kongres kam dei ban fil la kum nu at least baganang la ban pen klan biang khnang ba kan dei kawin ki option te ga ibo pai ba man tau hap hai si kongres kum kawin ki option Kat nungut ba persingan mat pi expect mentah man poi te. Kami lihat dengan nom la ban ong expect kan noten rei ka shulong kata le se gindon ku si ki bangi klan gindon ki ba ngi kham tlot rela kum nu good fight haki khatsan khan tu ku sli ku sing nam jer ka teng than gindon good fight haki wi ki wi teng nama ban ong ndai ka don hi ka fight ka bai tanan tang bangan nama ban ong ndai ki bangi don good fight ki di khan riu khan nyong ki don good fight Te lada ka kam ka sya le se ban pindan lada fijab le se khaniat ngut ma ban wan ka kam ka sya pindan yang bat ka NPP coalition yang kinna no ngai sayo iya ki social media bagi ya komen baro
ba ka Congress lada job kalai phai biang CNPP ngatharai lada ka AICC ka MPCC bat ngi ki dokhot jongka party ngi weng no naka NPP led coalition executive committee ngakwa bangan susu ndiat dakanu galen tingin lai pai kamdei tang haga bor jonga banga withdraw kamdei tang haga bor jong ba roni withdraw kamdei tang haga bor jong ki district congress worker kamdei tang haga bor jong ka MPCC kane ka dei nadu ka level jong ka AICC te kum dakanu galen tingin lai pai haga bukut hi haga jingpai ngim ton len ti shu ban lai pai ngin hap hi kat bala ban form daka non NPP executive committee Pengin pai beng sa district council mo babskan. Kilabun kita ki an ba fila wara apo ka jingelam je fi ka executive committee. Tembla dab bat katai ka weru. Ki ay se babskan ki badan don kam kerki ba mata ya ka district council mo. Bahkan Shim Ahmad hakade ka samoy trikam ba thamai banwan. Haka jingpet jonga menta ka executive committee ka bapatamai ka badon kam hakmat ka long way ban nang pen bhashu ia ka jingtrei kam hapo khasil autonomous district council la kalong haka jingedei bat ka office jonga executive committee la kalong haka jingedei bat ka office jonga legislative la kalong haka jingedei bat ka office jonga judiciary banang penbha penjana isu la kalong haka jingedei bat ka appointment ka service rule jongi kala along rim palat kala dei ban wanna ya ki amendment haka service rule ban long mandatory bandon ya ka recruitment committee bandon compulsory ya ka promotion committee nangta kajing pet jonga kajing day bat ka revenue ka plat pisa jong ka district council ladon kam banang pen klan shu ya ka plat pisa jong ka district council la kalong ban pej bha bakan nomdon kanu ka jing ka leakage jong ka collection khnang bakan nombu jing yangi ban roni council khamtam yaki nongtrei ban pen bun ki project ladang yo central yo pisa na ka central fund ban pen bun de ki project ki ban wanda jing mentoy ya ka council amdei ban shu penlut hamadan hamadia ki ban wanda kanu ka jing mentoy na ka benda ka council ngajing pe junga amdei tang kata kajini ka jing kerdu jam hapo apreng ki samla puli ngila poi hadu ba bapuli ki ba pas ke kadan baper kim yo shu wat tang ban trei kanu ka kam hoi kinuma ban yo kam sarkar baro kinuma ban trei ka dismusul baro hakajing pet jonga ladon kam hi ba kinu ki farm kinu ki companies kinu ki institutions ki bawan ban trei jam ban sengkam semjang hamne ngin hap ban yakran shmaya ko gamat kata kolong kat nongut kila ban aikam yaki beriu ke jongi kenang bakan long kawai pat kalat yo kam yo jam yaki khun samla jongi kani ngila ban besu leng ba ki rules leng ba ki regulation ba pher la kalong ajing de ba land regulation la de ba trading bainon trabal regulations la ajing de bat kino ki regulation ngin ham ban insert daki amendment ki ba khlang kenang ba ngin pentikna ba baro ki farm ki institution ki companies kin wan hangne tangkawai ka jing tumu kalong ban ai employment yiki blujungi kata ka dikoi kamat ipai ka judiciary ru ka dikoi bangidon kam ban pen klan ngidon ya ka katkum ka paragraph 4 but 5 kinu ki case para tribal para khasi de ban shim haki case jong ka district haki court jong ka district council ka ngidon ka district council court additional district council court ngidon ki subordinate district council court additional subordinate district council court you don't have to ki village court te hakajing pe jonga la don kam ban pen klan
daga bayar telang bat ka Ministry of Justice kenang bangin yo maximum fund ban pen klanya kini ikut baper hadu grassroots level. Kenang ba kini ki samla puli ki jongi ki badap ya ka ya ki badap jongi ya ka law iladi ki advocates iladi ki lawyer kini yo ban participate hadu grassroots level. Let's say nganam ong block level nganong right level. Haki Shnong, haki right, haki hima, haki area. Kani kan yarap ru na kabenta kinong kendong banyo ya ka justice nadu na tebian. Kamna de ya tang haki kut ki ba halor. Kita ru ki challenges ki bange don kam kum kinong ilam. Bar kum juru banang pen bahasyu syu ya ki an haki it ki hima. Kenang bakan don kanu ka jing kelumar haki hima ki Shnong ki tau. Pikiran tan ya ka nika kam ka jam jeng samlama. Kini ki hotel ki bahe niki ki bagi wan men sengang ni hapo ka jaka ba hap ki jing pet jing district council kin ha ban yo NOC la district council. Je kini ha ka NOC mut kam dan kanu Hadu menta kamdon kanu ka kamdon kanu ka ngelawan ong ka ain ne ka policy la ne ka regulation la ne ka rules ka ba address ya kini. Takdaw ki babun ki companies, ki babun ki institution, ki babun ki farm, ki long lai duit. Bat hakaju kapor lese ngalam dong ba nakaliang jongi hi baro nya simsting yang kam. Dan takdaw ong ba iapi ba kathong jonga kumunong yalam. Kalong ban yo i ya ki we ki babaha bar ki batmai. Kat kum ka jing angnut jongki pai ba. mut haba ai ka NOC ki rahap dan ka agreement ngi petikan rup. Kadi benar kan di pasai. Taba buskan suaban penkut ni kwa ban ai fi kalat hang ni lembak ni ka jekran ba fin appeal ski nong kabut ne ki nong kabut jo ka konsensi jo fi mo bikin kersan fi kana ma pila ban pen urlong kita ki jing temu ki ba pila ya thu menta Ka jingker pan ne ka appeal jonga saki pajba nong song snong hakabay day ba kanika jingjit economic mat siya ka Khasil Autonomous District Council kalong ba baro ginong sabut kinda pensyong niya ba bada pensyong nong rim suaban jet ya uno ne kanu ginong mikmat siya ka District Council kenang ba ka nginom babe ya ka laway jong ka rikasi ka jongi. Kulisibun.